Alleluia, Gesù Cristo lumipad, ula job ya kajing ya ukun lang rot Paskah, Kristan ya ro ai ngo jing knya, u Kristu kun lang rot lui laki lang rot u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Gesù Cristo lumipad, ula job ya kajing ya pat kajing im kat lanam laki layale usim jing im. Kajing puli nagi kam jengki apostol kalanong bakat pra kadukhat bakandai hadu bakat pra. Habau Paulus ulasa shipor ha Antioch ulalejno ulayat terter yakitan Galatia bat Phrygia ban penskem mikirungai baro weuju ubakerteng u Apollos ubana Alexandria ulan poi sya Ephesus ulalong unong keren bapana bat ubanang bahaya kijinto ulayo jing hikai hakalenti jong utrai bada ka jing shong shit ka bakraw ula keren bat ula hikai klem bakala ya ka jing shisha syapang u Jisu ban ula tip tang ya ka baptisma u Yohanes ula sedang man keren shlur hakis nekong haba ka Priscilla bat u Aquila kila sngawi u kila yalami u shalaying bat kila batai ha u kam benya ya kalenti u blai haba u Apollos lamod banlet sya Akhaya kirunget ha Ephesus kila penshlori u da ka batho shiti syaki para banget Greek ban pediang subhaya u hangta haba u lapoi ula yarap shibun yaki kito ki balakala kirunget da ka jing ai u blai naba da ka bashirham ula pendok nia hai kiju hakmat ki paiba da ka ba pen sabut na ka jintho bau Jisu ulong Mesaya kaktin jong utrai kasam basau punyo ublay ulong siem jong kaperthei baro kuben riu baro tothap laki kiti torisa ublay daga jing perta ka jing kemen nabau trai bahlotam ulong ubai pieng usiem bakraw ha kaperthei baro ublay ulong siem jong kaperthei baro ublay ulong siem jong kaperthei baro torwaya ro kat la kat yai ublay usan syar ya kijai benriu ublay usyong haka khet bakhut jong u ublay ulong siem jong kaperthei baro kinong sansyar jong kipai benriu ki alum lang madupa jong ublay u Abraham kisiem jong kaperthei kidei ki jong ublay yawa lakentiu nam shikat dei ublay ulong siem jong kaperthei baro kajing pule naga gospel katkum u Yohanes kalenong kabakhat riu kadukhat baar phulai hadu baar phupra ndapoi katakasngi phen kalai ei syapang jonga shisha nga ong hapi ukpaun sa ai hapi kat kaba pipan na u haka kerteng jonga hadu menta phempat syampan ei haka kerteng jonga topan pat phen siok pediang khnang ba ka jingkemen jong phi kadup long kabapura ngalai thu hapi yakine ki eki daki Parsi Henry kapor kan poi habangan omdan kam Parsi syu ban ngan ye thu syai kedar hapi syapang ukpa na poi kata kasngi phin pan ha ka kerteng jonga ngam ong ban
ngan sapan na ukpa nakabanta jong phi. Namar ukpa hi uiej a phi, namar ba phi iej ya nga bat phinget bangalawan na blay. Ngalawan na ukpa bat ngalawan siya kaperthai, mentapan nga ino ya kaperthai banlit suk, banlit phai siya ukpa. Ka gospel jong utray.